kapur kalau biang bagi sedang no ikut syakri ketika no pai juga sengi pada kabanangkong nakaliang juga balang i pedang sungguh bahaya pi baro ngadu kinong syarai juga balang ki rekod juga komiti balang ya pi kilong kemi kilong kepa ki samla bat kerpang ru namta i rabran SF nang kendri i belah pedang i kajeng penbet juga balang i kaban sam i ke kubur naga ketian ke jong belai lembah jong ni kapur bat Gidwai bu boleh ni senai menerangkan bagi benta baro ki bangin sependam ki prabangit baro kani kala kasengi boleh kalau kasengi boleh ka bakarpang hagaba ka sinat sat ni kala syem bagani kasengi kan long kasengi ya ka balatep ka khasi jantia persibiturian sinat sat ni sande hagaba nakaleng jung sinat kabu ka jingkarpat ya ki balang baro ki bahpa ka sinat man kan mau kerpang ha kajing duai naga menta ki kam jongka nado kinongkit kam ki komiti ki bafer lambat ki project ki bafer ki bahpa ka sinat bat kum juru ya ki mission field jong ka sinat ki badan hakaleng ki jaga jong ka rikasi bat kum juru syaba na ka rikasi bau boleh unang kerku ya la kam makanang ya syafran mat kham tam ya ka jingalap ya ka gospel Yang niapteng ya kajing syakri lomba jeneng apa da kanambar jingruai ka bakhat lai. Kanambar jingruai ka bakhat lai. Bat ka bakhan riu. Ablai bakrau ba phla habaro phar ba melale. Dia ke kam jong me ablai kam phla long gajing ai. Mami ko blai tang marwai hi mejumap gi pop jongi. Kumcu baro lai jeli ki dekhat. Bat hadian baldat man roi kan gajirwai nga sekerpat in sabi don man. Ba in pule na gaktien ga jong blai. Bat ban bukti ha gajing ruai. Kanambar jingruai ka bakhat lai bat ka bakhan riu. Come
Suan pendem jindawai dengan skor tian jumblai ke bangila bencem naka. Gospel Yohanes lenong ke balai. Kod bakan riu du ke ba arfuway. Ta kod ke balai fuway. Hadu ke balai fung riu. Kumjuru kod ke ba khat sau. Bat ke ba arfulai. Kiketin ke ba ongkum ni. Nabau bleu le ia kata ya kepertai ke bau la aitino lau kun melaka marway bau eu ubangai hu unom jot su henry unyo kecing embam jukun. Nabau bleu sem lapa lau kun se kepertai bau un penrem ya kepertai henry bau un penim ya kepertai da u. Utau bangai hu un om penrem henry utau bom ngai ularam lupa. Nabau sem langai kerteng kun ublei melaka marway. Kanete kalong kata kecing penrem, bagacing sai kelawan kepertai, bat kibriu kia kamta mia kecing dom, bania kata kecing sai, naba kelalong boman kecing le congki. Naba briu berok uyai le ekabasniu, usuni ya kata kecing sai, bat umuan kata kecing sai, yoba senang persa ya kecing le congu. Henry utau balik yai le ekabasisa, wan kata kecing sai, bon yo penpau ya kecing le congu, bahau bleu lale yaki. Utau bawan na jerong ulong halor baro, utau balong na kecong kekendau, ulong na kata kecong kekendau, badia kecong kekendau ukuran, utau bawan na buleng ulong halor baro. Ti ya kebau ulayo i, bad ulayo sengeu, ya ketau fla, henry umdon bapriang ya kecing fla cong u. Utau bapriang ya kecing fla cong u, ulapun skem bau blei ulong ubasisa. Nabau ta ya ubau blei ulapa, ukuran ya keketin cong u blei. Naba ublei ai yau mensim da kecing tau ukpau ie yau kun badul ai ki e baro ha ka keti chong u utau bangai ha ukun udon kecing embom ji ukun utau bom ko ngu yau kun un yo i ya kecing im henre kecing bitar jong ublei ki sa alor chong u. Henry unu nuru ubandi nakata ka ya kebangan ai hu unom sliang lanuru Henry kata ka ya kebangan ai hu kanlong ha kepukri ka kebakersoi sya kecing embom jukun. Henry kapor ka ja bat kalong mentaken haba kinong yamani blake basisa kin yamani yo pa ka mensim bat ka basisa nabau paru uwat ya kebakum kita ban mani yo ublei ulong umensim teka dayaki ban mani ya u hak mensim bat hak basisa to blei kerkhui bapulei basa skor tin sungu ngan lai lang ublei hak cung tuai tungin duai atrai ublei upai congi bahableng ubalong trai ki met bot trai ki mensim ki congi uba ka bleng kalong ka khet ke chong me bat ka khandau kalong ke jing yok ka jat ke chong me ngai ngu eme ku trai namar me long trai jong ka kam bat trai jong ka balang kam tam eng ai ngu ku try me na marji dor kat ke chong belang ba kene ketayo bro sitayo kada do nega klem mat ke momenta bangilong kumne kumangilong ku try om na ke jeng la ke chongi om na ke bor ke chongi om na ke jeng nang ke jeng start ke chong kaspa ke phau ke bangi don ku try rengi long kumne kumangilong ku try delang ba ke jeng e ke jeng snei bat ke ti bron bor ke chong me try tu nang yalam ken try yang ikum ka balang ku try abangi ya kin try na ku wai ka sngi ku try ai bo men sim ba khoi chome ku try unya rengkar lambat ngi ku try ha ke jeng em ke jong ik bo malang ka sngi try ka ni kapor ku try ngadu wai kerpang ku try kam ta me ka sngi ke bolong ka sngi ke ba kerpang chong ka ke jepi not sem ngi ku try ka bolong man ken mau ku try ka mission ke jeng try ke chong ka ku try ngadu wai kerpang ku try na do ki nong yalam chong ka balang ku try kepada po chong ka sinot ku try duai ki try kerpang try nam dak pastry ki nong kit kam chong ki district bar ki chong ka balang ku try mena hai ki try ka jing start blay ki chong me ku try ba kum no ken try ba kenang la ken try man pelun safrang ku try ya ka kam ke chong me hoi kam try ngi em kene ki sngi ki ba hadu kata ku try habang yum yok ken try ka ban sakri lai loi nam ta ka kertang ka ba khoi ki chong me ku try ngamen ta kene ki ching sitom ku try ki ba wan ban ha kene ka ri bar kan slat la chong ne ka perthei ku try
Jangan riwai sne mendorong kalam ban ngikum kabalang ku try. Kam tam dang kandiat kisngi ku try ngang yoban ruang ke yang bakentang ke chong me ku try. Ya ban yoban syakri kum ne kumangi long menta ku try. Rai try riwai kum namar kata ku try walangi syakri ya me ku try. Aplang ikan bon ikan don ku try ke bas solkar ke bu aplang jongi ku try. Rai ya rap kan try bakini ki barok ku try. Ken long ken try lang ba kicing yarap ke chong me ku try. Bangil la ken try ban long kum ne malong. Jangan riwai kerpang isne bendorong kalam ban ngikum kabalang ko try. Habang iyai kin try na kuwai kesngi ko try. Abo men simba ko chong me un yai saprang ke jing em ke chong ko try. Kum no bangin em kum no bangin yai ko try. Nang mila kin try ban pesko bahai kan ma ko chong me. Kum no kin try bangila ban syakri kambana mata ka kam ke chong me ko try. Namar ngi em kini ke perthai ke long bat alu kata ko try. Haba ki bor chong baman ki bor yang ke perthai ki ring ki payang im pen ngop ko try ki ai jing thalai ke perthai ko try. Try dalam day simet nginum lak kin try ban job yaki ngidon kam kin try ke bor ke chome ngidon kam kin try ke jing yalam ke chome ko try bamen yalam kin try yang ngidon men simba ko chome ko try nang belaban em ko try rang ka ke bor chome ko try kumno kin try bangin em kuno bangin yai kin try nang bela ke ban ket ko try mata ka kam ke chome ko try ka ba khyal ke chong ka balang ko try dalam day kum ki brio nginum lak kin try ya ke ban ket ko try Henry try rap yang ikut try bangilaban em kin try rumin sim bangilaban pentelon ya ke kam ke chong me ko try na ke por sak ke por ko try ngadu wai kerpang na mata ki long yeng long sam budan po chong ka balang ko try don na pleng jong ki ko try budan na pleng ki ching pang ki ching sitom ko try don na pleng jong ki ko try budan na haki jaka sumal ko try budan rot na pleng jong ki budan cabal jong kejala ke jong ibawat kin try ke jing sumal ko try jangan duai dorang kalam berki wai pi wai ko try bang no baki don ko try baka ti ke jong me kalor kalam berki men ya rab ya ki men kata kin try kin no ki bantag dan jing pang sistem ka met ke jong i ko try bakin da yo kin try ka ke jing pen kya lang baka ti bran bor ke jong me try kin ke jan met ke duai ker pang nam tau sakri jong me ko try ubadan ka bantag ka bakraw ya ka ban ya sam ya ka khobor jong ka tien ke jong me ko try hoi kin try long dang u breu ko try kijing pan krek kilong ke chong ubriu ko try henrai kijing pan janai kilong ki chong me ko try dorang kat ban ngi wei pi wei kum gi khon ki chong me ko try ki bas ga bat ba chai skor ka tien ke chong me ko try ai ba ka tien ke chong me ko try kan yo jakai ka don not ke chong i ko try nang mangila kin try ban em ko try na ka por ko try lang ba ka jing pan saj bor jong mun sim ma ko chong me try yung nong khama chong me ko try sem kan try yang i kumbang i long da klet ban map kin try ya ki pop ki lai ki susi kamar makhoi chang me kabura mer ke jingong ya aisha me ko try hagrang chisung pan baru amen to boleh un isne ban kerku ya ke jing pule na aktien ke jong boleh bar un sngap ke jing kerpat lamba ke jing duai yun yo sngau ya ke jing pemna ne ko
kumtungi layok sngoi itu kejing penbena kuman sepen buat ke ibis keceriong bahagian yang kasih uterai kabalang kala penbet babaro kila wan sing kejing seng penkamti pasor kaban setengah kapor hosting ngilapoi pat sekopi pat kebentar jong kejing sekri agabangin sayok sngoi ka kubor na aktin kejong belai bat kum kabalang kumangilap yang sngobah i Reverend SF nangkori nadok wasrang i penpa kejing kublai nang play Reverend SF nangkori i belah pediang i kejing penbet jong kabalang i kaban sam i ka kubor na aktin kejong belai lumba jong ka kapor i pastor SF nangkori i la air i ka kubor na aktin kejong belai hakan ka jingesen ka bakar boy baje bat kum juru lumba jong ka kapor bat ngidwai kumau belai ulah kat bat pi pastor hakan jing penkre undang kadu lomba jona kapor haka pin sasam ka khobor na krian ka jong bulai bat kan noru ka jingker khu yang baro iban sngap i ka khobor i Reverend SF nang country tang khandiat kum ka jing itu ide mission director jong ka Ranikor mission field jong ka kasi jantia persibjirian senat sakni te hasra bangin sngoy khobor na krian ka jong bulai tunggen ya ruai ka nambar jing ruai ka basispa lai kupra ka nambar jing ruai ka basispa lai kupra sispa lai kunriu banwat ya ketian jong ni atraya rap yang abanda syam yu jisu unang petimba baha ulong ublay badan bor ban sinaya ki jingpang lakrau kapap ko jonga ban penduk khot unang banwat ya kapten ai ngụ yêu play sẽ xin pat leng ba trong cái này cái nọ phai trong cái này cái singi bangi la ban ya don ha cái ying cái bakentang cái trong u ban syakri ban peramburam ya u belong play trong ini Reverend Chairman ni belam ya cái này cái jing seng i temem besan i badon cái này cái por ki khot cái committee balang ki long pa ki long kmi bat ki khun samla yang akan kapor ban ai kublai api baro agak kerteng ke batiang bat ke badan bor ke jung turai bat unong pendim jong Yesus Kristus ha ke jung kapor ngawan raru ya ke jung kublai na ke benta jong pi kum ke balang lengba jong ke ni ka sngi ke bekerpang ke balatip kum ke KJP Sepngi Sunday na Ranikor Mission Center jong ke KJP Sinat Sepngi ke jongi ha ke kerteng ke jong Yesus Kristus lamru bat ke jing duai bat ke jing kerku kerdo boblai unda kerku ya pikum gabalang lingba ke jing yat lenti ke jing syakri u hakidi kisngi baro na ai kublai ru ya i pastor balong chairman ni belam ikani ke jeseng na kabanta kitu ki kintin jong ke jing penitu bat kumju ru na kabanta jong ke ke program lingba jong ke no phai jong ke sngi penpau ke jing sungu ika balang lingba ke program komiti ke jongka ya kani ke benta ke bakrau ke banya samdam ke kubor hapdeng jong pi ke mupait lang jong belai long ke jing duai bu belai un kerku ya ke tin ke jong ubat yang hilang habang isya skor ya ka te banum slam ke ngine pai no sya ke benta na ke tin ke jong belai ya ke bangidon ya ke banya slok lingba jong kani kanok pai jong kani kesngi ka bentana ke ktien ke jong belai ke long na ke kitab ke jingken
kalau nong ke bakat way ke dekat ke ba arpulai ke kitab jingkan kalau nong ke bakat way ke dekat ke ba arpulai ke ketien ke jong belai ke ong kumne de utrai ula ong hau Moses la pelengkot ne em ya ke keti jong utrai menta men yo i ya ke ketien jonga kan jalong hame ne em di utrai uloong hau Moses lapan lengkot ne em ya ka keti jong utrai menta men yo i ya ka tien jonga kan jalong hame ne em ublayan kerku ya kan ka ketien ka jong u ini pendam hagi jing duai tu duai atrai ni wana kemat jong meling ba jong kan ka por Manai ngu ya meko trai na kam takani ka ketien ya ka bamela ai ha ka bamela keren ini i duai ko trai leng ba jo ka klip mat kalong ka jing angnut ko kan rat ka jong pait lang jong ma ban yo sngo ya ka jing shisha ka jong ka ha ka bangi duai ablai ba min isn ai ban keren ini bangi la kin ko trai ban pediang ya ka jing em ka jong i baru kin ko kan rat bi ban ya daka kin ko pa blai bi mi i lau jong usyakri jong ma ubaret ubatlot ko trai ubalong tang unong pop kin atrai yang nak benta ya ka banya sam ka ketien ka jong ma yang lem ko trai bat u hasenda jong u kersyan ya u kin ko trai batu dai snai ban kerku ya ki jing pen krek ki batlot bat ki beret bakan long ka jing kren jong ma blai hap deng jong ni bat bagatahi kan long ka bor yang ni kum ki khun ki jong ma shem ko pa ya kan ka por ka banangsa kren hangi ki nyatrai ngin sha skon me long blai amen ki para banget ka bentana ka ketien ka jong blai nagani ka kitab jingken ka lonong ka bakat wei bat kam tam e nagani ka khot ka ba ar pulai kaya thu yangi syapang ka wei ni ki jingkeli bat kata ka jingkeli ke keren halor jong ka wei ka subject bat kata ka subject kalong halor ka jing pelengkot ya ka ktiu ka jong trai kalong ha ka jingkeli ka basyai ba ha ka bau blai ukeli ya ki khun Israel ha ka tu ka por bat ka jingkeli ka jong u ki khun Israel ka jingkeli ka jong u yo Moses kalong hatu lapan lengkot na em ya ka kti ka jong trai kinong batai jong ka ktien ka jong blai ki ong habang ya kren syapang ka kti ka jong trai ka thau bat ki babon na ki jing thau jong ka ki kren syapang ka bor ka jong blai ki kren syapang ka bor ka jong blai habang ya kren ya ka kti ka jong trai ni ngau thu biang biang ni ngau thu syai kadar bang ya kren ya ka bor ka jong blai kani kalau nong ka bakat wei ke thu yang ni baki kun Israel ti don ha ka wei na ka jinge jong ka jingem ha ka jinge lenti jong ki bar hadin baki la ban e no yo lom Sinai bar deng ka jinge lenti jong ki namar baki la em ka jingem hang tai hari Egypt namar ka jing dap yang jong ki namar ka jing yo jong ki ka jing don kam jong ka jingem bar deng jong ka jinge lenti kala ya kendo ya ka jinge bat dei hakabakum kata ka jing hakabaki kendu hangta keperlong ya ki bakin komplain keperlong ya ki ban ujor keperlong ya ki ban knyum bat kata ka jing knyum kam desu tang hau syakri jong belai Moses henra yong ka tin ka jong belai bat kata ka jing knyum jong ki kon Israel kala kiu jong belai badu belai ulayos ngau ya kata ka jing knyum jong ki badai halor jong kita ka jing knyum ke bau trai ublai jongi ukeli ya kan ke jingkeli ke bakrau namar bakala don ke jingkwa jongi kon Israel bakal wei ke jingkwa jongi hakata ke klau kalong baki kwa banyo bam do bakaktin ke jong ublai kalong kalau ong hakabau ublai lebu ikan ke jingkeli hatu lapelengkot ne em ya ke kti ke jong trai Nagari ka bentana ka ktien ka jong belai ngan bo artli ki mat. Lengkot lengba jong ka por ka belong ka jing slok. Ka mat ka baning kong ka bangi kwa ya ka badia kren. Nagari ka jing jale se ka bangi laban puli.
Benia ya kabat Yesus ngutu ru. Bat kemat ke baning kong ke bangadon ya ke ban Yesus lok ke kapor kalong. Believers underestimate the power of God. Kibanget kiduna ha ya ke jing shania jongki ha ke bor ke jong bulai. Ha ke jing ya lenti jongki kon Israel. Yisham bakilamat yeshibon ki kamba ki boblai lale ha ke jingim ke jongki. Men ba ke dang don hari Egypt. Bat bakumno boblai ulai alam berulai ulai ula don rengkara ke jing ya lenti jongki. Lakalong baki ya ke duriau ke basau. Lakalong baki ya ha ke baki yo ya ke mana no bulai ban sai ke mat jongki. Henry bawa hap deng jongkat kita ke jingkerku. Hat kat kita ke bor ke boblai ula penpau. Henry kum ki banget ka don ka por bat ke kelep mat. Ha ke baki ne ki kun ke jong bulai. Ki dang tenjo ya ke bor jong bulai. Ki dang artotin ya ke bor ke jong bulai. Ki dang nyau kendau tala ya ke bor ke jong bulai. Badai namar kata kadau apa ki don ha ke put jong ke jing kendo. Ki kyom biang yo Moses, ki keli biang yo Moses. Lakin yo bam donen. Ha kata ke riklau, ha ke baki don, ha ke jing ya lenti ke balai si lenter. Lenter ke jongki. Prabangai ki bait, larangi pai si ke jingja. Om tang kini ki kon Israel ki baladon ya kata ke jing snow, ya kata ke bor ke jong belai. Lani ki balarta tin ya ke bor ke jong belai. Hakane ke juk kelenong ke bakat wei. Ke dekat ke ba arpu hei bat arpu war kaya tu yang ni. Bau Moses kumunong yalam. Ubah baro kila pai show. Bau day ubah ya selok, ubah ya keren direct baru belai. Bau Moses ulong ubah lapan sled ubah. Syakata ke kamban long unang pelat yaki kon Israel nang tai nari Egypt. Bau beriu bekat kemuta ubah mat haka jengem jong ika bor ke jong belai. Henry ke dekat ke ba arpu ai bat arpu ar ke ong kumni. Bau Moses ulah artatin. Ya kata ke bor ke jong belai ke bau ong kumni. Moses tula ong kini ki beriu bangadon hap deng jongki. Kilong henriu sepahajar kirang ba. Bete mela ong nganai do yaki ban bam baro kisngi sibenai. On peniap no ne em ya kita ki kenhon kilang berat bat ki masih ki bakin kedang. On yolum lang ne em ya ki doka ke duriau baro haki ya gaban pen kedang ya ki. Kani kami naga donut ke jong Moses. Haka bau keren yo belai larangi pai kumba uartatin baru challenge yo belai. Ong try kumno me ong banai do ya ki. Kidon henriu spahajar tang kirang ba. Klem ken yaki kentai. Klem ken yaki kena. Don henriu spahajar kutrai. Kumno keng neong. Banai bam do yaki. Om tang hasisgi. Enrai shibnai. Hato kalong possible setrai. Bamele ekabakum kata. Ha kadikeri klau. Ngangai berkata kelong kajeng penpau kajeng Moses. Kata kelong kajeng keren kajeng Moses. Kata kelong kadonut kajeng Moses. Kom unong yalam ha kajeng yahat lenti jong u. Bat para bangai kebehi ki kon ki jong beleng. Ngangai bangah ku unong yalam ru keladon ki por. Ki bangalalong ku Moses ha kajeng em jonga. Ngangai bamangi kom ki nong yalam ngiladon ha kabakum kata kapor. Hakabah ngi artatin lanigi underestimate ikabor kajong ublai kon kajong ublai kajuja kajingim kajongi lakalong hakabalang lakalong hakiseng kajong balang bapi kelong kemi lariki kon samlah hakiseng ki bapi bidon ngai kajudon kabakum gani kajingya keren lada kadon kanu kakam kabangidon banle akmat lada kare ka project jong kabalang ne jong ki samla ne jong ki kentai. Kacing kali kami nengkong kalong, lanang imut ban sedang ya kata project nyong, hatu don fun em. Kata ke peni, bangi shania haka bor jongi, om haka dika bor ke jong belai.
Namar kata, you underestimate ya kabor ke jong belai. Laka day ka kam ke jong belai. You underestimate ya kabor ke jong belai kum ki bengai. Laka day ru ka kam ke jong belai. Namar kata ki babun haka jengem jongi. Iting is ngau kyo. Ban ya chakmat ban le ka kam. Laka day ka kam ke jong belai. Namar bagi underestimate ya kabor ke jong belai. Larangi pai siga gospel ke jong Yohanes kalanong ka bahan riu ka dekat ka bahan yo ngi yang tu ke wei ke jingjang. Bat kani ke jingjang ke tu yang hi sapang wei na ke senran ke jong Jisu. Bat kani ke jingjang itip ko ki parabangai ki bai. Bat kalong ru ke kubor na ke benta jongi hakini kisngi ke bementa. Barha kabala don kamban besar ya kita kisan hajar. Ha kata kapor haba utrai Jisu ulong yaki banwalam kepu. Barha pedeng jong kata kapor banwat ya kita ke jingbam na kam tau to pait lang batang san hajar ngut tang kirang bakar kum gektin ke jong bulai. Kalau don ke jing kenwen sharom bat chaneng nang no bat shano kum no lewat bam. Badai ka bakum kata kapor uwai ni kisenran ubalatip kerteng kum upilep uong kum ni. Upilep uong nang no ngiyatit kepu bakin bam. Nang no ngiyatit kepu bakin bam. Upilep ulayat suhu uong ars pak suka ukpu onom dap yaki bakin yo wat mar kendiat. Pilaban modur ki prabangai ki bai ki kon ki jong blai. Usenran jong utrai, ubalong unong but jong utrai, unong ya trai ke ministry jong utrai, ubaya rengkat bau utrai, ubala saki ya ki kamba ki jong utrai, ubala i ya ki borba ki jong blai ubalong trai. Udang don ya ka bakum kata ka jingkeli, ha ka jingyat lenti ka jong ban keli ya tau blai. Jong ka beneng bat jong ka nega kendo. Ban kaliu blai ubalong terai jong ka jingker ku pendap ya pi bat yanga. Ban kaliu tau blai banong atrai. Ars pasukaru kenem padap ya ka ban ai wat tang mar kendiat yau niu pat ba. Parabangkai kibi ka nega long ka jing sisa jong ka jingem ka jong hi. Hakabangi underestimate ya kabor ka jong ublay. Ngai kelabau day ublay jongi. Inyo ya ublay jongi. Tang kum kabor ayure ka bamla ban lay ay. Haka jinghem ka jonga bat jongi. Henry ka jing sisa ka yatu. Ban kita ki santli ki pu berat li ki doka. Ublay ulak kerku. Bat kaladon ka jaga jing dap biang. Badom tangkatan rela tamro. Namar bakabor ke jong belai galong ke bakrau om tangkatangi iru hakane ke juk ke gospel ke jong Yohanes kalenong ke bakatway hakabalaya thu yangi saya ke wei ke jingja ke bapla bat kabam jukam ja bat ya kata ke jingjang yu i ba ke wei na ki syakri ke jong belai kabala tip kertanya ka kum ke Martha. Habakala day bandu no, yau Lazarus ulong, lesu para ujong ka ula day banyap no. Yui hang tu, ha kene ke dukot kong, ha kabau try ula lech syaka, bat syaka taga jaka belabu ya, Lazarus lani syaka jingtep jong u. Jisu long tu keli no yau tau mau kang. Kemartha ke ong kumnu, kemartha ke para jong tau balayap ke ong hu. Ko try. Kat tau lo yêu tung nabakan he kalong kabasau sngi oh kamarta ka klat bau day unong panem kamarta ka klat ya ka bor ka bakrau jongu kaong ya kong kutrai meong pli ka jingkang oh mentate nga trai ulay tung namar balasau sngi bat ngangai rukan long ka kambi yang abad yangi Banle ka bakum kita ladang along hakini kisngi ladau try jong aba jong pi ong kumta. Nyenong try mela klebit. Try mela kranbit.
bayo breu obala tep la sauski meong to pli ke jingkang jong jing tep martha kala klet ki para bengai ki bi bar kala underestimate di ke bor ke jong belai ragi tep na ka to ke jingja ya kan ke jing shisha bau belai lo penimpat yo Lazarus bat kala long ke jing keman ya ke ying para bengai ki don pun ha ke jing yat lenti jong ikum ki bengai bangi underestimate ya ke bor ke jong belai nyau thalai ke bor ke jong belai ya penengkat ya ke bor jong belai bat ke bor jong ki breu ki balong tangki knyang ke mat jong ki balong tangki umjer ho plang ki badang step mi pernai banda balami ke singi jado ya nu jor ya ke bor ke bakrau jong belai bat kini ki mar ki mata jong kene ke perthai ya ke nu jor ya ke bor ke jong belai bat ki jong ka badai namar kata kadau ki para bengai ki in ngi babon se ni fil ha ke jinghem ke jong e kelon ko wei ka long ying jong ki wei ni ki para bengai ban ngadang ken mau ya kata ka long ying ya ko wei ke jingja kata ka long ying kalong ka badap ka babet ka babiang ka badon ka spak ka pho ka babiang ki badon ka jingnang jing start ka babiang bat ki badon ru ka kerdan ka babet ka babiang haka bokum kata ka long ying ka don ka wei ki jingja haka ba wei na ki sipara ki jongki don na pedeng ka jingpang ka bajur ba bat kata ka jingpang ka la ring swai yo u bat ngaken mau ya kata ka por haka bala khot ban pelong jing duai bar habang la lech ka ying ka jongki ta ki para bengai bar habang la rung haka kamra ka butia ngakwa ban ya thu bagi bahayeng ka basam doktor kila declare bakila deki sngi khat do bun yap no mdan jingker man shu yu badai satang ba un yap no badai ka bakum kata kapor kila phakot ban pelong ye ke jing duai ni habang la poe kata ka kamra dala keren ba shu ulat lot ba kata ka bor keren jong kasur kala jam ba bat mla ban yus ngau ba shu ngala pen sya lagi skor ke sentur jong ban keren ya ka bau keren ban sngap ka bau keren ma barhang ta uong kata kini ki krung jonga bat ngala prong ye kini ki ti le jong bat ngala kata bat ngala yo bat satang ye kini ki sing krung ngala ngos ir ya kata ka jing long jong ka mat jong bat ular rai kho ular ring hadu kata bada banga pai sikit ki khot jong ka yeng kel du jing kerman bada banga la slok bat ong ye usikentien ong la da pingat ngan duai bo jisu pen kia badai tang tahu Jisu balak ban pen kiak ya pi ngakwa ban ya thu ya pi ya kan kapor bagai ka bala ja ya ta para bengai bala declare ya along bala declare yap ya bon yap no laong de doktor ba pen hon ai lot ya ka ba kwa ban bam bang khat du namaronum sa perthai shu ong kita kinong batai ki ba sumari ka kot ka kya ya ke bangi ha ka jingem jongi teng teng ya la nyau ya ke ba kum kita ba kilolong ki belai kiba ya ke jinge rap yang ni hake bakum ki jingdon kam ki bangi kendo ki jinge jongi kam tam hake pang ke sitong bad kata kalong ying ru kala saki ka bakum kata kei ka baja kalong bangilai pelong ya ke jing tuai ngala yam hake jing tuai ngala khot ya kita khot jong ke ying bad kala yam lang hake jing tuai bad ka ba phalla kalong bakata ka jing underestimate ya ka bor jong ke jing pen kia jong blai daki medical science daki boarding start jong kene ka jok kala fil namar ba yawo kumuta ublai ulapan kia badu dang em hadu menta uladap song kurem badu em ubyang ulayo kam sarkar badu latrai berkata kadai ka burom yo blai kata kadai ka bor jong blai bad bon sen ngi kum ki bangai ye underestimate ye ka bor ka jong blai jong benta ka bar bat ka bakhat du jong ke jing slok ke jong kalong bagabor ke jong blai kalong hadu lade ka bor ke jong blai ka bom don pun God's power is unlimited ka bor ke jong blai kalong nadu hadu bagabor lade ka bor jong blai ka bom don pun para banget ki khun ki jong blai ngakwa ban pen kan mau ya pi ha kan ke sngi
Bagani ka bor jong ublay. Kalong na do balas dang bau tau ka pertai. Bat kadang long mentah. Bat kadang yai long syadu bom jukot. Kata ka bor ka bakrau ka jong ublay. Kabang yamla ban yanu jor bat ki ai jong ka pertai. Ka bor jong u kalong ka bakrau tam na ki bor baro. Dan jing start dan spa dan po. Dan ki bor jong ka pertai ki balaban yeng ban yaleu. Dai thang ubalong ka bor halot ki ai baro. Lada pipet ya ka beneng syadrong. Lada pipet ya ka men ski lan men mit. Piu I ka bor bakrau jong ublay. Lada pipai siki ai bagilong saudong jong I. Piu I ka bor ka jong ublay. Dai ka jing la jong a ba jong pi. Dai ka bor jong ki ai ka bala sulong I. Andrai ka bor ka jong ublay. Ngiji ruai ka jing ruai chorus jong ki kena rit. Kabang ngiji ruai let's say ki Jason kena la ki junior si society ki jong I. Kabang my God is so big, so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do. But tang kata unway ni kinong tao jing ruai. Uta ugre J Jensen ubatao ya kato ka jing ruai ka bala ruai ka bangi jus ngotenat ruban ruai. Wong bigger than any problem, bigger than all my fears. God is bigger than any mountain that I can or cannot see. Bigger than all my questions, bigger than anything. God is bigger than any mountain that I can or cannot see. Prabanget ki bi ladang ye keren ye kani ke jing sisya. I bakinong ruai. Shaman sim kilamat ya ka bor ka jong bulai. Bat kani ka bor ka jong bulai. Ka ba kilamat ka pelong ya ki. Ba kinya thu yang I ya kata lingba kata ka yang shaman sim jong ki ka ba kilato ya ki jing ruai. Bulai jong I ukam krau ya ki ba bon ki jing kali. Ka bor jong ka krau ya ki si bon ki jing e jong I. Ka bor jong ka krau ya si bon ki jing don kam jong I. Ka bor jong ka krau wat syadu kata ka bangyong pangilodon hakata ka point of that jong ka jing. Ka bangila kutlat ka bangimla bandai isu. Haka jing yahat nanti ka jong I. Ngam tip kat nongot dap deng jong pi ka blayo lat ban puli. Yo George Muller. Wai ni ki syakri ba krau jong ublay ubadan hang tai po Bristol England. But uni udon ya ka wei ka jakari konswet ka bodon kumbashi po wajar arpu sangut AA. But hap deng jong ka jingri ka jong ui ki konswet kala don ka wei ka incidents lani ka jingja ka belajar. But kata ka jingja ka long ba don bam shu. Na ka benta jong kita ki kena ki ba kita ki konswet ki bangi khot. Don jing bam shu. Ladon kata ka jing sayong nang no ban yo jing bam. Kita kenong tray ki badan hang ta kila kuslai kila perkat bat kila pentip ya kata so George Muller. Bat kalawan ka bakum kata ka jing kata ke ministry ke jong George Muller nang no ban yo jing bam na ka benta jong kita ki konswet. Bat dai ka bakum kata ka por ba George Muller ula lech show lay ka jing duai. Ula duai hob lay bat ula ong atrai tu irap ban penyo yakin ki jing bam. Bat kai ka bala ja klong baki don chicken hun kata ka snong. Ki bala tmu ya ka ban lech ya ka ban bam picnic. Kata ka sngi. Bat dai ka bakum kata ka sia ka jing tmu jong ki. Kala don ka jing ja. Kita ki saudong jong ka jing long jing man jong ka marian. Ka ba ka don ka jing slap ka bajor badu eryong. Bat ka eryong ka ba be kata ka por. Bat nagam ta ka daw kila cancel no ya kata ka jing like picnic jong ki. Andrai ka bakila le kalong bakila dap kre kita ke jing bam kila dap shet kita ke jing bam ban bam syata Andrai menta kila hab ban pensange no ban numlai chu syakata ke jing lai picnic jongki hakabakum kata ka por mensim jong ublai ula pensyai ki ula keren haki bar ula ong haki bayakan ke jing bam haka jaka bangin berat yelai ai no haka taka jaka rikun swet jong George Muller. Bat ong kata ke jingjang asyu tu lengkot. Baya kata ke jingbam kala li ai no. Bat kata ke jingbam kala pendap ya kata ke jingdon kam ka bakum kata ke segi. Bat kane ka pentikina bat ka pen shisha. Yau Muller yo George Muller. Ba ka bor ke jong blai kalong ka bakrau.
Baki yo ya ke jingbam ke badon kam. Na ke benta jo kita ke kunswat ke jongu. Ke badon ha ke jingkan ke basipo jar ar saungot. Ban ya kata ke jingbam ke bakum kata ke por. Na ke benta ke met jongki. Para bangai ke bai don cibun ha ke jingat lenti jongi kum ke bangai. Ke banga kwa ban ya tu. Baka bor ke jong bulai ke long ke bakrau do kata-kata. Ke bangimlah ya ke ban mudur ha ke jinghem jongi. Dan wei para baget nak ketika tahan nak baget tray hak mission center ke jongi habanga yo ya ke banyak slok badi ya tu kana ya ke wei ke jingja ke bangal snow senai ba hak tu ke snem ke baladon utu ka tu ke jing shok jong tu pria bojor bat kata ke jing shok jong pria kala jor ba te tahan jongi lese hane shlong nyim yo lane nyim simlamat ya ke tu ke jing shok pria hare kala don ke jing julor ba badi ya tu ini kena samlai beladon arngut kikun. Bahkata ke por idon apa dengan jing tiak. Berkata ke jing yap siliang jong ke met jong i kala suyap kumtu. Imla ban ki idon arngut kikun. Iwe ikun badang sisnem rubenai badang grep ba. Idon hapne jong i. Bariong ha kata ke mit ngarung adon chati ngasaki kata ke jing jor ke jong pria. Ia tu ini long keme bah kata ke mit habang atia hala ke jong ke jing tiak. Yang ayos kau, yang kata kajing syok jong utau pria bejor. Ulah syok sau dong jaga yeng, lapai lot kini kitnom, kini katen jong katnom. Bad utau pria ulah ha. Bari yang ngala persyang ban ki dikiti ngamla. Ngamot ban kedup ya kini kikun ngamla. Ngala syutiak bed. Yang hang taki jauh ki umat jonga. Bari yang ngapai sublay yang ngaterai. Tang bami balak ban pelat yang nga. Bagai ke bapela ya tu yong, bau tu pria ulahap saudong jong ke jing tia. Shimla day wadu weiru ke jing tia. Shimla penensau ya kita kikun kentai jongi baru argut. Namar bau play ulong uba krabor. Namar bau play ulong uba donbor. Para bangai kibai kidon kibakum kita kipor. Hakabakum kibangat ngiat lanti bar ngimat. Bada ka bakutla jong ka jingem jongi ni saki ya kata ka bor ka jong blai kabalong unlimited kabam dono na ka jingem jongi endai ka badap yang yangi ka badon badgi ka bayaj badgi ka basumar yangi ka baker badai yangi bad ka basa bapja ya ka jingem jongi dei ta ka bor ka jong u para bangai ka bai ngai ngu yo blai ba kata ke para banget kalau yok ban saki kata para ke jinglap pelah ke jong belai haden katu kades kumba ars na miyai kalala biang ya ke ban yo ke jingkia de ke bor ke jong u bat menta kala long ko wei ne ke shakri ke beket ke kam jong ke jeseng kentai ha ke de tan jong ni para banget ke kon ke jong belai kata ke long ke jingja ka bang yo hi ya kata ke unlimited power ke jong belai dan ke bor ke crowd jong belai kabam dan limit ya ke jinghem ke jonge kwa ya kabanya thuru ke don ru ke jingjah ke jinghem ke jonga ke bangalamat aga por ke bangadai ke ban lek puli theology memesan kharsandi le sila ban kenmau namari long tu memesan ke tu ke por hang tai ha ke balang jong ke balang kemi ke balang pentor ga kenmau habang le sngowi ke jingkot ke jong utrai blaya bolo khot yang asik ke kam ngala de ban resign ke kam polis ke jonga ke bangala join pada bangala join ye kerega kam ngala ong ipa hakatu ko por idang don bangalong pang ko lek theology namar bo blai lo khot nga padi pa yong pechine khon ngi wana ke ying ke beduk le singanum la ban krisyan ye pi ten rei la dau blai lo khot u blai u tip ye pi haka jinga lenting ngala persyang ban wa de ke jinga rap lan ke sponsorship komno ban yo ya ka bai kata kalat ban lek puli Henry kat sebapai kalau don tang kejingkang sudah. Ngalale entrance ban ngalapas ke entrance bela deiru ban siwi ka fees. Pada kata ka fees ka bagi ban siwi kata ka por kalong kumbalai po san hajar ai. Kejingkali ka bami ha ka bakum kata ka por kalong nang nongan yo ya kata ka bisa. Ban siwi ka fees ka jonga. Ngilai yam hayi ngilai yam. Badi payong pet kon ngalaong nadu ka basdang. Bangan umlak ban yarap ipi. Bat pi ong bangan lek baik maru blai jong pi undon bat susania bayau blai ong ipa bat ngaken mau ya kata blai unle ki kam bapla sania ka bor ke jong iong ipa
Bar ngi yam hang ta ngi yam. Bar kata ke jing duai ka man la ka si. Bar ka jing thia jonga ka singkli kam jurung khiang mat ka suji namar bangai yam. Bar ngalabu ya ka jing kli utrai ngong. Trai hatu men penle rain mu yanga. Haba me melakot ka kam jong ma. Bar ka don ka jing ja ka ba pla bar kata ka jing ja ka long. Ngam sim lapoi perkat ya ka bakum kata ka bor bangan mat ka jengem jonga. Bar ka ying ka sam jonga kan saki ya kata ka bor. Bar kata ka bor ka ba pla ka long banda bala poi ya ka bakum kata ka ski bala jandai ar tar ka last date ban siu. Ngalayo ika wai ka telefon. Bar kata ka telefon ka long. Bau blai lalik pau ha kata ka shiying. Ha kata ka long ying ha kita ki shuten man blai lalik pau iki. Barabau blai lalik pau ong badai ban kersan ya kata ka jing don kam jonga. Ngam sim la ya thu iki. Ngam sim la lik ut lik nam iki. Ngam sim la yo ya kren bat ki. Henry ngala ya kren yo blai ba kabor. Kabor jongu kalong nang tai na basdang. Barchadu ki bakot ki bam jukot jong ka jingem. Namar bang la ya thu yo ba kabor jong ka jing sansar ka shong au. Ulale eka kam pela bad ula keren ya kata. Bar kila pakot ngila lej haka ying kesam ke jong e. Bar hadin bang ngila keren ia tu yong. Ublay ulon pau haki men me haka jing itu pau. Badai ban kersan. Bar ngai ngo yo blay badai dekat ta ka bor ke jong blay. Ngalayo ban sedang yo mau jam jong ke jing lej puli ke jong a. Bar ru ban pendap ikan ni ke jing khot ka bu blay la khot. Ki para bagai ki kohon ke jong blay. Ka jingkali ka jong utrai hakani ka kubor galong hato utrai ula penlengkot mo ya ka ti ka jong u gilaya lenti lingba jong kini ki kendiat teli ki benai idon na preng ki jinge idon na preng ki jing janjar ya kendo ya kini ka klam kat shabapai ya sko ba ki don tali ka jing ting sudah ya kendo para beri robnot namar bangi ting yau tau coronavirus. Henry nga kuaban penting kena kani kapor. Bapirang long kumne kumba pilong. Namar bagadai kapor ka jong ublay. Kabadang ri dang sumar yapi. Kabadang pelat yang ngah yapi. Nah kani ka kelam badaki wei badaki ehi jong ka cingem. Prabangai ki kon ki jong ublay. Hakati ka jaga trei ki jong ngah ka bangat trei. Don gawai ka hajong ka itu yang ngaling baju ka sisajan ka bangarang sula bani kendu ya ka. Kong pastor leng baju ki por lockdown. Ila don ha ka jinge ka bejur ba. Ila perkat nang no ngin yo kau. Ila perkat nang no ngin yo bam. Namar balakang sasor shalong. Namar ki abet ya ka jing bam nang ni na sor shalong. Ban poi syati. Henry hapdeng jong ka bakum kata. Giyong bangi obat ya ka jing don ka jong ublay. Bau blay upan yo kau yangi naki wei ki jaka ki bangempoi perkat. Namar bau blay utip ya ka jing tengan jong ki. Utip ya ka jing tengan jong abat jong e. Para bangai ki kun ki jong ublay. Ngi kran naki dikiski ki ba bat ki ba sitom. Ngi kran naki bakum ki por kat sya bangi lagi ya kran ya ki jing e sudah. Ngakwa ya ka ban keli ya ka juk ka jing keli. Bau blay ukeli yang abat yang iwong. Hato la pelengkot mo ya ka keti ke jong trai. La kalong ha ke jing pang jing sitom kiba pila yo. Kiba pila kit ha ke jingem jong pi. Hato pi mat bau trai ula e ya pi. Hato la pelengkot ya ka keti ke jong trai ya ka bakum kata ke jing pang. Ne apa pi don ha ke jing kerdo jong ke jingem. Hatu pimat bau trai ulai api hakijing kerdu. Ne bau trai ulai api hakijing syatngan lani kijing yapngan. Hatu trai ulai mau api. Hakipor jong kijingem kijing kudlap jong kijingem kima piong kebohong Moses trai balai mem simno kijingem jonga. Lada mesu pensa hanga. Lembat kini ki jing he. Badai namar kata dau bleu keli bad yang abade pi wong. Hatu ngalap lengkot moi ka keti. Ka jonga sapi kum ki khon ki jong u. Prabangai ki khon ki jong u blai. Kani ka kubor ka pen kan mau namar kata.
Gila banang ya cibun ki jingge. Tangkan ni ko jing pang coronavirus. Ngendang ya kendo cibun ke ke jing jongi. Hatu ke jingkeli kalong. Kita ke jingge ke kam krau ya ublay jongi. Kita ke jingpang ke bajur ke bangendang ya kendo ken kam krau ya ke bor ke jong blay jongi. Bat ke jubab na ke tien ke jong blay kalong. Ublay jongi long uba krau bor. Bat ke bor jong u kalong kabam kot na ke bentah jongi. Ublay korku na ke bentah ke buram jong u. Amen. Kumtungi la yosngoy nga kubor na ipasor SF ng gunri. Kabay pinkan ma yang i bakum ki bangay bangin shanya akabor ka jong ulay. Ulay unisnay mankarku yang ilang baro ki balay yosngoy nga kubor. Mamangiru kum ki bangay habang inang yad badi ka bangin ang patangi ka nga jing yad inti ka nga pertay. Kamtam habang yad ya nga tem ka sangi ka jing yad. In shanya akabor ka jing padim ka jong ulay. Bangin poi Sasilang. Kubelai unis ni ban kerku, ikinong isimanta baro, bat kerpang nam tay pasor, ibala ay ko khawar nak tin ngajong belai. Kubelai unis ni ban kerku yapi pasor, kerku yapi akamat ke pasat ke baklan. Kumjuru ya kayeng kasan ngajong pi bat kerpang ya kakam ke bapitrai. Ha karan ko mission center. Tu belai nang pelan kami yapi hakipor baro jong ngajong pi. Ulay unis na kerku ya pi baro ki para pangay jong balang. Ay bingin mi no na kani ka yeng ka bakantang jong ulay. In mi rangkat ka jing kerku ka jong. Ini panway no in ka jing syakri. Daga number jing rawai ka balai spa kanai ku khandai. Lai spa kanai ku khandai but lai spa nyo ku nyo. Mensim jonga nang let kilum ki barang sa. Kimlong kam krau. Ya ki wei balala. Jing syet tieng bat pamnget. Kiju penget yang baki basa kilong kam krau. Ya ki wei ki jing ma. Bat hadian bala daban ruai gini gajing ruai. Ngan sakarpat i mesta TS wanwar. In sadwai penkentang gini gajing aingo. Bat haka juga por. Ba in sapalat ingi daga jing kerku bat penwai. Kanambar jing ruai ka ba lai spa kanai ku khandai. Lai spa nyo nyo. Good.
tong ne wa no kuk pa jongi ubah pleng habangin sami no nagani ka ying ka ba khut ba kentang ka jong ma nyai ngu yami namar ka tin ka ba em ka ba khut ba sisa ka jong ma ka ba melapan kan mau yangi ba melong ublei ujongi ubom juklet yangi hakipor baro jong ka jing don kam ka jongi rei ubari ubar sumar ubar pendap ubar penbiang ro yagi jeng don kam ke baman na kasni iwan ro hagani kapor ban pen pau yagi jeng sngaw yami namar ba mila kren rang bau syakri ujong ma ban pen sngaw yagi jeng sisa baro bami ka kti ka jong ma kam long ka balong kon na ka banta jongi ke bangai kami try iduai ru hagni kapor naga banta ki jing ai ki jongi ya ki bangila ai bangila tap hagas ndok iduai ba men isne ek ba men kerku bagini ki jing ai ki jongi ki long naga banta ban pentri kam ya ki kam jong ka balang ka jong ma la ka long hagni ka balang lani naga banta ki bor ki basalar dus nyau yangi batu pediang ru yangi ki jing tuai pediang ye ki jing karpat ki jongi map let ki rengkang ki palat ki babon ki jongi namar ka keteng utrai bu nang penim jengi Jesus ipan bat ngai karpat ru ye ki jing ai ke badap yang ke badap karhai ka jong utrai bu nang penim jongi Jesus ka jing ba ka jong blai ubau pa nabom jukot syakibom jukot rengkat ru bagajing yasulok kaba ai gajing hon gajing tingan gajing pensat bor gajong mensim bakut ai begini lai gajing kerku hawe ublay indalong rengkat lambala gajong kebalang rengkat ru bagi rungai hakeleng satlak dengan kapatei kiba dam kiba syakri bat kiba mani yami mentah bat syadu ke ata iba bom jukoro. Amin.